kajing mikmat ke jonga siaga ni ke Limpung ya ke Banyale ya ke ni election kedai rai jong ke parti ngai ke Burong ngai ke jiro sa ke parti berkajing sohu namar ba kalaibet ya ke banjit yang ke Banyale ya ke ni ke election Agajing sisa ngam dai ubreu ubedon benta bat kono ka political party swag snem arajar atway dai snem arajar atway ya ka bang nampoi perkhat ya ka bang don benta ka jeli jong ka politics ha ka ba iba arden nala besai moy ila ya khot le ya werela ya ka bang don benta ba ka kunhon ka ba idon ya ka bangin yo panseng ya ka ni ka voice of the people party hagata kinhun la donru I Dr. Ricky Ejesengkon bat kiwe kung iba price well marbanya habaki khot ya ka bangan ya don benta panseng ya ka voice of the people party ningkong nga perkhat kay ka banja namar bangam chukham kuah ya kaban don benta bat ki parti henry habanga perkhat ya kajing ketkhe habanga perkhat ya kajing thu baiba adan bela besai mai idon bat habanga perkhat ya kata kajing thu ba I Dr. Ricky Ejesengkon bagi wei bat ki rangba ki badon nok kapor nesngoba kadai ya kamram kejangan ya kabangan mi sakpat ya kaban ai ketiga mon ketiga diang ya kaban yarap ban seng ya kani ka voice of the people party ban penlong ya ka kata ka party ka ba kumbakalong kumni minta abang apai di yang cimbadon ke cimbabe ya kabangan don minta ban seng bat kani ka voice of the people party nabar ka voice of the people party kumbangina tmu ban kumbangina seng kadai ka parti ka bangila ban penong ka parti ka biya her lagi waipat ki political party kanomren ka bakhan ya ka ba iba ardan ya seng bat ka ba ki waipat ki ramba ki badon lagi ka party kila seng kata ka di ka nomren ka ba ninyong ka clean politics bat ka clean politics ka ba iba ardan kila sedang na rusnem arajar shipho seneng kalau yo pensukit hagani ke parti hoi menswa dan ke bakin ho iba adan haga por ni seng ya ka voice of the people party yo ba uba adan useng ya ka ne ka voice of the people party dei na maka daw ba uwa panlong unong yalam haba umla panlong unong yalam haga HSPDP useng daga BBP ya ka banyo long nong yalam hindi ka ay kapangakwa pagkiran na ka janli kalomba kaya ka clean politics campaign kaba iba adalas dang na dusam arajar shipho haga por pagidang dong haga United Democratic Party ngayon haga to ka party baka party kamshin kya yaga clean politics but hadir ba iba adan indon show haga UDP ka clean politics kamdan chigay but cases about ka UDP hadirin kata ilarung siya ka HSPDP ngalapit baha ngalii ba ilayat syurum seneng ba ilapin kanya ka HSPDP para snem arajar khat sawi bagilayo penjok ado shipho nyawat EMDC itu kapor ngii ka jingkerman ya ka HSPDP hindi ka ay badya kalong ba hadirin snem arajar khat hadir tu ke assembly election ngini baiba adan iha bermino naga HSPDP kani ka po jingli yang hatu kani clean politics campaign ke HSPDP ka simne em ya ka hadin baiba adan imino naga HSPDP hendra ngini ba ke HSPDP kam sim ya kani clean politics hadin baiba adan indon show dengaru ngai bag HSPDP kamdan show kata kalawai ban habai khot ban seng ya ka voice of the people party gas document sibode ban ongba nila penlong ya kani
ka nongrem jong clean politics kum ka nongrem ka baklan jong ka voice of the people party but ka dei ka ni ka nongrem ka ba pinya pher baklabak ya ka VPP na ki wei pat ki party na ba hadu mentapi ka UDP kam dan clean politics ka HSPDP kam dan clean politics but ka ei ka bang akwa banya thu ipiru ka kum ka jinglap ka jonga ka kum ka jingi ka jonga ka longba kini ki wei pat ki regional political party tang banyo don mentalang hak sarkar lagalong banu ka party ka ba wat ka ba party ka ba ya persya ya kata ka jingtmu jong pai ba ya kata ka hok jong pai ba kini ki wei pat ki party ki kloy ya ka bandon benda hakum kita ke sarkar tang banyo ya ka bo henry ka voice of the people party ka yang halor ka nongrim banong ba ngin nom ya pen ya ka nongrim jong ka party ya kapan ai ka jing sekri ya ki bril jong ka jela ka jongi kum kita ki riunum ki badon ya ka hok bakerbang ban siap rung sarkar henry ni ngai bangi ngin sekri yo pai ba ban pendikna baga hok long trai mantrai ka hok halo ka kinde siap ka hok halo ki wei pat ki benta ki khau ki tap kum ki nong jong jong ka jela ka jongi ni dei banyo kum kita ki try dulu kata ka dei ka nongrim jong ka voice of the people party pada ka jing sisa nga room siya ka voice of the people party habang yun pentaban seng ka but ngila yo ban penlong tenra ya kini ki artelikin nongrim jong ka voice of the people party ngam shen don kata ka jing mu ya ka ban yele yang election nga room siya ka voice of the people party ngai don bentaban seng ya ka PPP dei na mar ka jing sukhya ya ka ban ai kita ka jing sekri sya ka imlang kasalan nga don la ka jong ka kam dei mga room siya ka party banyo kam ngam room siya ka party ya mga long chairman ban vice chairman lene ban long ki wei pat ki ban bat ki wei pat ki post henry nga room ya ka ban ai ka jing sekri ya ki pai ba ling ba ka ni ka party Hajing isa lay ngong anda ka party kalakwan kalabit kalabiang anda kipay ba kalaya ka jingkersan ya ka voice of the people party ngangan song no naga politics ngan company jingmot haga kam ka ba ngangan don henry naga jingpenya basta ka jong play wana ba ngaladon ka ta jingtu ya ka bangan ino ya ka voice of the people party pag jingdon kam ngilayay biteng bandon benta ban pinkhan jusu yang voice of the people party wat hadin bangila job yang MP election but wat hadin bangila job yang MPC election hang ni ang hills bangila job bun seat ang diha Janda Hills di ngalay don benta pa ka party but hagajing punya ka star ka jong play but hagajing ikop jong ka party yang kapan pinmi yang banong kum taw kertong jong ka voice of the people party ya ka ban yatrai na ka banta ka daw ba jong ka jai pinri nga ji isa mo yuki ngammi ya ka bangan yele election henry haba ka party ka don kam yang bangan yele nga gloy ban ai ya ka ta ka jing menjur ya ban ai ya ka jing sekri kani kamut balada ka party kam ai tiket ya ngan mino kamut pala na party kamay pusa nga ngan mino la dengan poino nganong ipipai ba kung unong tray barit siyang kaparty kung unong tray ha kaparty ya kabangay kwa ban yoi ya kata kung sensya ka kada ka bayat di aga jala ka jongi nga ngay ha po ka jingpan ya siyang kaparty ada kaparty ka ong yale ngan yale election ada ka party ko ya isyong ru na syong na parang day unong tray barit sa ka party hagani ka ba election ka bamanta hadin balak hiajit but pinpelong MP daga jing kasan ka jawpi nga nga ni tray nakabanta ban pinlot urlong pagpanwan ra yan kiba ka party ka po baka party ka don ha ka manifesto ya ka ban yo panra sakpat sa tisa dali kata ka dengan thong ka jong par habang ong ya kata habang hipet 50 pek sanga kung utaw
ubriu simen pilih ban ai daga jingkersan ke jokti yang kum unong tei jong ke parti datang ada kwa banbu yang ke parti hakmat ngakwa banbu yang ke parti yang ginomrem jong ke parti banbu yang tagi isu baka parti ke dan hakmat bersabtai ke ubriu hadir nabar bagi hak voice of the people party niat rai kubatan hun niat rai kubatin niat iwai pat pada next kan daga jingkersan jong ki fakta of voice of the people party daga jing anum sim jong ki pai ba haba biji yang belong tong MP bosmal jong ki kan ai daga jing sekri komba ka party kan pular ban ai yang jing sekri Hendrik ka voice of the people party kam yaat kunta ka yaat ka pet ka bisar ya kata ka jingla jong u ne ka briu ya ka ban ai ka jing sekri sya ki pai ba but dei na kata kada nganut ban ong hangani ba dei lingba ka voice of the people party ba MP ba i jongi ulan leino aswa jongi i Dr. Ricky Aitchison kon ila yo ban mi sakmat ya ka ban ai ya ka jing sekri ya ki pai ba oh ila mat ya ka jing ku ila mat ya ka kamba ha ka jongi har por bilong UMP nganut banong belagam di na ka voice of the people party nginom yo hakali ka jela ka jongi ban yo UMP kum i Dr. Ricky Aitchison kon but kaya ka baka suko ya ka voice of the people party kum mga lakaran kalong ba kasay ki briw ya ka ban ay ka jing sekri na ka banta ki pai ba om na ka banta ban shulay ban yele election ban yokam ban shulay yele election ban penhe ya ka business ban yele ya le election ban penhe ya ka spa ka pho kata kam dei ka nong rim to ka voice of the people party ki barung sa ka voice of the people party ki rung da ka minsim jong kata ka jingget le ya ka ban ay ya ka jing sekri yau pai ba haba ibai menangani ha por bagi pelong jingalang hantai hampan ya ka ba pensong si pai ba ya ka jing ka ba ka jella ka ingendo bun ki bala kendo ya ka voice of the people party dan ru ki bala ho ki ba ku por ram ba ka voice of the people party ha ka jaga menekran hal assembly kami ban sa surok ya ka ban ya lum yo pai ba ban pensit yo pai ba ngau ni pai ba ka voice of the people party nato laseng ya ka om ta makan long kata ka voice ka baban long ta ka party bali election Hendai ya ka voice of the people party laseng ya ka daga jing thu ban wan ra ya ka jingla ha ka imlang ka salang ban long ru kata ka party ka ban yale na ka benta ka hok jong pai ba la ka long ka assembly nation par jong assembly la ka long ka dorbar kawan dan ne war ka sabar jong ka dorbar kawan yin ra bat ngin yekren yagi issue jong pai ba ya ka ba ngin pentikna bau pai ba unama yagi jinge habak sarkar kaya lekai yang hok jong pai ba habak sarkar kam snap yang pai ba habak sarkar katru panilam yang ribat ke jai andre jongi ki MLA ki jongi ki nongyanam ki jongi kim man se ya kaban mi sakmat ya kaban ra ki issue chau pai ba natakala pai ba the voice of the people party ia kren assembly ia kren haga ying dorbar ia kren lu hagi surok disipin ya kaban pintikna kaya ka hok chau pai ba on yo ban burong kata ka ni ka thong